Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini long ki khubor bam takasngi. Ya ka jingle kai tamasa sport jong ki artli ki school kanthop ya ko wisdom secondary school paryong bar kanong shillong secondary school nong shillong lapen kot min haka arsantrek uyayong arhajar arpulai. Ya katay ka jingle kai sport lapelong hamadan football jong kanong shillong eastern west Khas Hills district ha gaba uba medba lingdo MLA kamairang ubadai chairman state planning board ulong ukongsan ha ka jingle dan lang uba jambor war kum usumbut kongsan. Haba penkut ya ke jingele kai sport kita ki artli ki school balapnya de social services and literacy mission. Laya dan lang u headmaster jong kanong Shillong Secondary School u master M.K. Sintiu but he had mistress jong ka wisdom school paryong Miss E Nongrum. Uba medba lingdo chairman state planning board ha ka jingkran jong ukum ukongsan ha ka jingpen ha perda jong ka annual school sports ula penpau ya ka jing angnut ban pendunano ya ki jing ai jing yaram jong ka sorkar da ka ba don no tang an nelai jat ki jing yaram ban om ya pherthan ka tulap hap deng ginong hikai adien ka jing kentu kan pham ya ki khana school ukongsan ulasam ya ki busket sha ki nong job ba pher bat ulasam ru ya ka khusnam sha ka nong shil long secondary school kabla job ya ka best school but best march pass contingent ha ka ne ka sports mean mentang in pai khin diat shapang kini ki artli ki school ya ki bala punya da ka social services and literacy mission secretary jong ka mission Dr. D.R.L Nonglait ulai tho bala seng ya ka mission ha ka snem shia jar khnai spa khandai phriu bar ka jingthmu ka long ban karshan ya usnyang jingnang jingstan ka ba pa ka ya ki khna jong ka te ka than ki bedang duna ha ka yo ka kon nadu bala zeng ya ka wisdom school house nem shajar khnai spa khandai phriu ka ne ka school kala kon hadu south spa ngut ki khna bar khat saw ngut ki nong hi kai ki bala pat ya ka kadan jing hi kai master degree kat kum ka jingdon kam jong ki khna ha ka secondary section Shushu na kaliang u Dr. D.R.L Nonglait secretary jong commission ula batai bala shimtiru ya ka nong Shillong Secondary School hagas nem arhajar khat nyo bakasnong kamla shu ban penya ya ka ni ka school u Dr. Nonglait ula penaru ba commission kan kershan school a ya ki khun swet badi ki tu ki khinna ki baki mi ki pa kimla shu ban pha school yala ki khun ki long ying ki badon ya ki chunge ki la ban ye kundu ya ki headmaster la ne ki headmistress jong ki school ban ne ya ka badon kam social services and literacy mission ki bala sang ya ka mission na soban ong kan long ka jikr khu shisha ya ka dong ka tan jo la itu ya na ba ka dong ka tan jo pi dang don tangka secondary school padon ka higher secondary school bangar sutu baka dengan mission ka don ka thong ka jongka na ka banta banang kentiu ya ka dong ka tan aspa san pundu tu bigiyeng kilong ye da don ha ka ne ka nong Shillong jopi mo di bahan orang wen ki parlok jonga bang itu sutu obideru sodar orang basno ne dan bentalang nak bentah ke sekolah. Kita bentah banyak kentiu, nak bentah ke society. Ke iblang salang jangan dia bentah. Kadang kami yang ini bangin ke kenal ke ketika mana kita kenal. Ke jinstar ini commission dah berpilih sim ini ke sekolah. Agas lem ke banikong pilamat usha. Pilamat usha. Dah yang takkan. Lala commission ke decide bang mission lah ban pas harga sistem ke bankong tengah try bila dia ban withdraw no ya kata kan jintik awal ke school mo try pressure me ka ke challenge ban penting kena ba ka sistem ke ban wan dewan don ki kena ki ban pas but pilala ban kenjo saka 50% cepat target jopi but akisnem kita danang board sekolah kalau nak kêu kalau ni aja sekolah. Di dalam kam ya baru banyak dia lagi jong kiti. Nak bantah berkenti dengan kedong ketan. Jong kan dia kedong ketan jong.
Sutu dijengek di bubuk mah. Itu oleh share bangga parok mengkai hakabedi batka support kabedi nagaliang jongka the financial assistance jongka sorka dalam takkan kani kalau udak jengkili bahek bah ya ka sorka nado on sistem keberadab nila pisang ban pet kumno ban perwandol ya ka pulu putih kabar khamba bor but ikna akinu kini ke skul jom kini kadang setni lani jom ke jelai barakoi lakno kini kita di bala banpa aki national lani international school larapula laban leceta hanrai nakabenta itu kibakwa banpa ki skul ki bahajan kini artli ki skul kira biangbor lani rengkat but ka standard jong kini kini skul hakini ka thain bat ka jilla ka jongi kawai pat ka khubor nakamta jong phigi kmi pa commission kalang committed commission kalarai bangin krisyan ni kibadok laradan ki khonswat laradan ki khon jo ki riu kan thai kiba phimla ban pha skul shano one yakendo but the headmaster headmistress jong kini school ai ki tinchep ki biang jong pi ngin verify ki juno ki bakidan but nila ban ai free school na ka benta kun jong kita ki long ye kini ki art league school ki dan ka seat ka babiang ka number jong ki seats ka babiang ban pha school ai ya itu dikun iba undam su takmi lanupa nani ibadan kikimi paro hanrai iba pang iba sitam bat kibamla siban paskul lagi kun kata kalong kakubor jong the social services and literacy mission nganya thuya pi commission ka contribute tan nagam ta ka salary amduna ya ka sarpho bat sanpho hajar sibnai nagam ta kini ke school but nak kamtam ye kini hangni hamnong silong hanrei idan category members igolong committed nak menta ban kesan yaki jinglut baro konta ikentu ye pi pa banam kuslai sepan ke school lagi kuat lada timla ban pha chawai pha hakini ke school ki jongi mila ban ai free school yaki tu ki bamna ban kesan yaki jong ki kuan dijongki kabenta kama kwa ya kaban kentua gere for hak bedai bat kinong ni khmat jongi kunjur bat ka sarkar bon ki ba yong hagini ki sui ba ka sarkar ka syirap